Jingïarap ki nongrap na Lapangap ban ot yau kaba hadin ke Jingïarap ki bor penyat district ke West Giant Hills lala ban sakhi ke jingwan poi jong ki brio ki badan ya ke mensim tip lam ki banakel lang ki snong ki bala ai ke kti ke mon ke kti ke diang na ke benta ki nongrap jong ke te ke snong ha ke ban ot yau kaba ke jinglen ai jing kersan jong ki riu pat ba bat ki seng bhalang ke beteng hadu ko sngi kot tayo Watla ki nongrap na kate kesnong kila penpau ka jing sngo kemen namar ka jing wan ban ai jing kersan jong ki babun ki brio ki bana keleng ki snong ki thau henry ki don ka jing diaw namar ka jing yo ot yo kba kamlong shu kum house nam baladam namar kila du bun teli ki sngi ka blak kot hadu arte yo duna ya kate ka jing tep kini ki nongrap kila pentep ha ka sngi ba ka HITO last can circle hapo ka jing alam usamla khi jot nyang kala let ban ai jing kersan ya kini ki nongrap Habakran sekilat pathai kubur usamla khi jot nyang ulaong hadin ke jing yo alat banyak kran bat ki nongrap kala don ke jing pensngo bat ke jing do nong ke bakrau namar ba ukba ulatlor bat hap no ahmadan bat om shu kum bajulong namar ke jing yo ban ot kalong marshi teng nakis nam baladam halor ke ne ke jing do nong ke HITO kala kentu ya ke Sorkar MDA2 ban pai khmat lam shaki nongrap kum ke bailot kesan ibo ke jing kerpat ya ke Sorkar Jingïarap ya kita ba ya kinong song chanong yang Lapangap anda awara kat lu ke jing mau ke jing los ya kinong rap ban pek yu kuba wada hap teloru tong adam hoide agak ya kelam kat newo kinong rap dong gi waju yo chi so sampai jauh kat tong art yo be de wada hap bam yo de ba Minal yang HITO ngibo ke jing kerpat ke Sorkar nya bapak khmat yaki Jingïarap yaki yo gi yo dai ki nak jing los dai ki cha tangan kang ada dari semua gina do dong rap dong tunggi ngibo ke Sorkar ke jing kerpat yo Jingïarap yaki Habatin pej bahagi ki shop ke shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam Duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ye ka sharp plus f ha ka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet ye ki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya